Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kertong ka National People's Party uba Pynïaid sings im hane kesngi habakren hagjingalang hasok rangkam ulakon iki Paidbah baro ban ai kakti kamon kakti kadiang na ka Bynta jongu ba unyo ya kejingjap hakni ke election shiteng samoy kaban salong hakalai pho tarik menta ubnai na kaliang jongu kumu MDC ula persang halai jong ibor ibarit ban pai kmat na ka Bynta kejing don kam jong ki Paidbah la ka dei ha ki lenti ki sangkin ka surok ka umbam umdi bat kiwei ki lat jingerap Shushu ula ongru ba na kaliang jongu ula bha kerpang na ka Bynta kisnong ki kentoj na ka skim MDC ka ba ulamang na ka Bynta ka jongki na kaliang ka Congress Mary Karpuri habakren ban pan jingkershan na ka Bynta uba Pynïaid kala kentu ya ki Paidbah ban long ki bastat ban jet ya kinong mi khman ka Kong Karpuri kala piero ya ka jing Trei kam jong uba Pynïaid hapo ka KHADC bat kala penpau ba ka constituency maurang keneng kayo ya ubriu ba Trei system ban pek ya ka jing jong ki Paidbah kala kentui ki Paidbah baro ban ai ke jingkershan yo ba Pynïaid bat ban mi renti ha kalai pho tarik bat ban shon ha ka sap ha ka dur jong ka kon ha ka ni kesngi lai don langru usembut menteri rang ba ka jela ba Preston Tensong ba Sostenes Sotun MLA ka jirang constituency bat kuwei kinongelam jong kaseng NPP UDP Congress bat PDF kibal ai jingkershan bat kentui ki Paidbah jong ka sok rangkam ban ai ki jingkershan pura na ka Bynta uba Pynïaid sings im bun Malaysia lum Shalengka hendai dang lai bace kila up kilon kemei ki bun ki ramba ki samla kila up bakin yo ban snow ki engka bangidan ban terwanam ta chungki da soburam hadu kata ye pi balo ki no shnong hane bat da ka ching ye gawan sa sisian pat da ka ban sim basnurit ban terwaya na de bat kumcu ban kerpat na benta kani election bapin alam ka chingkershan na benta chungi akani ka lai poterik o ka shnong soran kam kam chu e kibapun ki election ni tamme e ka shi hachar shanian nang ne na soran kam kerman ban kata ka san hachar tam lesingin kam yo bun ya kata ka ba nikmi nantai bat ngapai ba pangyo snow taki kubar shirum shanyang banam long shu banrum hanay hendray nga kwa ra ban pun snow ni kapor ba nga iye ni ka shnong soran kam kumba pila buram ba pila ailat ini bangin long MDC la arte menta la persyang la ibor ibadet ban pun dia bahok kiki kamram ba kum nong ikmat kum MDC na rumah hanpai yang dorbar thawai banya not senyang shibun kicing berkhat kibabit kibabiang kumna ban wara ikan kom thawai kaban long kacing mentoy nam tau Paidbah om tang kata gilayo ya kalat bantun ki kam ling bagi ki development lane ki roy ki par hakani ka dong ka thai chungi gila persyang bantun dia bahok ya ka kamram kum MDC hagaban ai ka scheme babun ki kentoy babun ki shnong ki dong kilayo ya ka Bynta na la kachong habai de ba ka development hakani ka constituency ki chungi lai bor baret kala persyang ku ki Paidbah hendrai ka ai ka ba nga kwa ban pen small ni ka por smobha ailem ka chingkershan ni ka kentu ma khon ka were baro ki nong shnong hale ba pinya mi renti e kalai poterik pin ai ka chingkershan na ka Bynta chungi bat khnang bangin nang la shushu ban trebha na Bynta kata chingthu ba bha chungi ka bangidan na Bynta ban shakli hok ki Paidbah kani ka dong ka thai ba ka constituency bro kowe na kwaro kan tumpau ikinong shnong hane to soran kham lada longkat balong nilai trash tom na kiwi kishnong bat kumalaya kop ni kiwi pat kikun hon bangin sa rambol nang ni na soran kham ngam sunyai hendai kain ka bang kwa ban krian shikinong shnong soran kham kalong wan na dangi duna nang ni na soran kham bat ini tam na we bangin yo eka chingchop hagani kentay hendai kishnong soran kham ngan le kumchu ngan iye kumchu ban manirap kumchu kumangi chule baro kini kipor kibaladia na so ban terwai kata ya ka ba ngan pun slow hapreng jogini kinokit kam shnong kinokit kam haki dorbar kentoy namta ki siang samla namta ki sports club fair
ba nakaling cungi nginam pe nyo shilling yano yano Trei lada ngi poi siya ka thong chung ki ching chok ngin ya Trei lang ringkat bat ki Kumba chulong wadam slole ran lada ngi poi siya ka thong chung ki ching chok ba phirwan lada phimla ban a ching kersyan pura na snong son kham Trei keng ka ba ngila hai bor cungi ringin persyang ban ya Trei ringkat bat kisah kum kadar rasnong nade baki komiti ki ba fair ki badan haga snong he berkowe te squad dan tempau kendet kacing pensyai kamne kacing kentho nama lagi ni gisne labun bhabawan shen kini gisnong ban kentho ingi da kumne kumtai ban keno hana ba o ke NPP wat bi ya ke NPP nama ba kan sam pisah kumne kumtai for election nganong tanggawe kaburam jangka sorang kham konstituensi kaburam jangka morkne konstituensi keraduno mentala katu kan iteri kisnyam nakadau jongno hinkin mau pin Pynïaid cek history bau snyam arcar lai utraish nong bapila shani nangne utraish nong bapila ie nangne uba jet Ulysses nongrum belami las kreban chop Henry kadao kalong kacing hikai jom kita ki parti ki badan mensyua ke sorkar ban sam da kepisah ya ke bencok ya ke election kadenan dena Paidbah ngirade menjua international nanti mensyua budget Henry tanah kadao kacing pun hikai pisah da kita ki parti kongres harus nyam arcar lai dengi du no ikum ne rangba sobha kini ki bala hikai menta ki ong ingi hanawat ongi ki Paidbah wanun biet ya ke parti NPP ngi tengim don da kata kepisah ban wan terwai piku ki Paidbah ngi don de ki mat rekam ki bangi ngi terwa nan ta kabet ke biang chung Paidbah abang pai ke roi ke par ke development ngi don kita ki cingdan kam ki hakmat ya kum chung Paidbah ba don kam man kesne ko umbang umdi ngat slogo asloguram ngan ai kumle kerbang Nanta kani ka sorkar MDA kabaka shnong sorang kham kalaksai penyo na ki potole ki snyam Trei hakani kata menta kilayo ikani ka scheme jal jiban mission Trei kidang nuot ban keno bakani ka sorkar kampalenyen Trei man ki thloye menta pin sayo hangni po shnong sorang kham abangi phai ka kam hakabide ka kya nadu arjar san ka komiti shnong ka darbar shnong kalali o che sorkar Mpadan mana-mana Basngap ikan ikan darbar senang seorang kam Ben ai kata kacing dawa Cuma dengan senang Hakabide Ben wanra ikan PHC Hamni po senang Trei Ngamuat ben kular hamni Menang bagin Wanra ikan PHC Trei ingin pej Bahakin nong kersan Lanikin nong senang hamni Bakin ai kacing kersan Bat ngiro Ngila lese ban terwa ke in ke bakal komiti senong kadon ya kamat ke hakmat ya kacing don kam chung Paidbah bangin le ban terwa syekh sorkar Henry lese dara pim iPad kacing kersyan ka ya tan yang aro pangan keren ya ke sorkar nomor pemdan ya kacing kersyan naki Paidbah nabingi pai kalentai ka singkin kidon kiken toy hangne kiblayo ika skim surok nagani ka sorkar ke pemerintah kilayo ikat sanction mentah bat kibapun Trei gisurok hagani kadong kathain tungi ka konstituensi brokowe ni phai bide bat ka koi ka khia dangshen layo ban play ya ka CHC hantai po moron keneng ladek ban pendiap ika building coba CHC bat mentah ku bachulong baro sikata la complain bon kidor bar sinong syangi pesa badu doktor dan Doktor Wantang Morwe tang arwut Henry mentah hapo mor kenai PC kiladan hadu sanwut ki doktor ban acing syakri nanta ki Paidbah kalong gacing terku nanta Paidbah ngiwan hande banturwa da kanai kata Henry ngiwan banturwa lese da kita ki mat rekam ki bagidon banlong gacing mentoy nanta Paidbah bat kumcu kaba webat kamat kaba kongsan ibabon ki samla menta ki syam krem kam krem jam Bangangaslo, bakanero di kaway kamat kabalong konsan. Lade ka mga haptan shimki, lade ki Paidbah kinchit ni balong kumemali. Bangantun small sorkar lese, lade dan kini kipus ki balang light benta. Haka DSC ki bampat advertise. Haptan penbori ka sorkar ban lek loyno ban advertise no kipus ki bapero per ko DSC bat kiwe ki
commission nene ke MPSC bakin advertise ki post kenang ki kena samla ki biar ka cingpule nan ni na posnong kinra banire exam hakine ki post ki fair ngat smoky bhananta ki samla badan hakabide kan kasap yelek kai haka sports activities ki fair kamdam ka football Kemudian kecing, let's say kecing, wan naga lengga senong, ban turwa supaya ban aino itu kecaka lingkot kendo hantai Kumba sanpu eka, ban penlong ikata ke stadium, hendrai itu kelas switcha lantai, nang asu benong nang kemtak, kadi kecing dan kam cuci samla hakabide ke sports activities, nasu belada Paidbah kin ai ni kadi kalat, benlong Kumba MLA ngin bud dia ni kadi ke belaca lantai no. Ni don kami kecing Trei lang bat peparo kum kinong sosnong nganam grand slam ngan pengkut na nama kapor ratam bat kuble shibun kuble shiacharu sahisien kemauliam yangi hak kecing duai hak ni kecing lantai bat bapin duai boble ni kata kecing thu babha chungi kabangi don ban shakri nam to Paidbah kani ka snong son kam ka constituency maur kereng bat sahisien bat Hakani ka kente mini baka burang jong ka marketing constituency ka burang jong ka snong sor kham kan sapano hakani ka kente jong ni sniam archal arpuwe hakani ka by election kuble shibon kuble shiachar no yabaro Nomor beli badi ba Pynïaid ku mengisu jukhade di badu ngala je Trei lang badi nadu hajar khatsal bad hadu kani ka khlipman ngalalong kata ka MDC ka bala job license na 2,000 khandai badu iwan hajar khatsa kejingela jingeya linti ka jongi hapo district council kalong shisha kata keke ka penlong yanga bangadei manganwan hakani ka janmiet banwan hakmat jong pi ki Paidbah banwan ban kerpan ye pi barokhan ban skobha banai lem ka jingkashan ka barat ba ya ibado Marngayui baibado ilong shisha utaw nomi khmat ubadan shisha kata jingkit kle wadla idang long uba kham samla khmat jonga samla rongba ndai ngai baidon shisha kata ka potential idon kata ka capacity idon kata ka jingkit kle om tang ya ka constituency ka jongpi handre hado ya ka jadbenre bari ka council hi barok away ilong shisha utaw balong sincere balong ubam bolen ni ladi na banta ke barokhat nakaliang ka jonga wan hang ni amde nakanu ka political party ako banong ipi hang ni ngade ka independent but kay ka papelong yang nga kade kata ka daw ka banga ngamkwa ba pi ki Paidbah ba pinsape ki votes ki bakodor ki jongpi hakane ka kenti hoy nakaliang ka jonga nasngolem ya kayeng ka sem ka jong ba late David nongrum bam kwaya dwa jong blay uba ka constituency hi barokwe ka ladu no ya i handre pat katkum ka constitution hadin ba ladu no ya i MLA ka by election ka de banwan kala kham slam gani ka by election renga sopat bakapor kampadir hoy sa shisnem arbanai ba kanwan sa kaway ka election ndai compare amde ba pindon ka no ka jing so pair ka jing sngo artatin ndai nga pinslor ya phi barok hat ko Paidbah bayin bahagni ka kanti hi sngo ba wat pinle no e ka vote ka pakodor ka chongphe kum ka we ka no mi khmat ka balai ba ngai bi ki Paidbah ki shaya lambakla hadu kata ki shaya lambakla hagi ki bamde sudah namar pide men snotho baka sinchar khadar shisha kalong ka pakhiana ki pakhiatam kalong ka pakentang kalong ka we ka balabo hakmat jongi dauble nimde benong men pele kamkai bangin le kamkai ne bangin ken do thala ya ka election namar baki Paidbah ki shaya lambakla na ka porsha ka por kumakini kisngi le habang iwi baka social media le kaya bha kalalong state hado kata
nakaliang ka jongaru ngayui ngamon hang ni ban kan tho yano ngam dan ha kanu ka political party ndre ka dau ba ka jonga ka jingwan jonga ha ka ni ka janmi ka de ba ngam kwa ba phi ki pai ba ban pinle ne ka votes ka jong pi ngasno ba ha ki elections him da don kam than ban ya kan tho i we ka jingpe jonga ki ni kisni ki YouTube kailong ka basagmet adu kata-kata ngakran da ka buram ngam kan tho yano Namam judai ban siya gadau kti palat yano ban pun kesan betang ya dia handai ka song ha ka mon ka jong pi pai ba ban ngai ka ne ka mon ka balai lo dak ma jong pi ba pide belong kita ki bastan ki ba shampang amdai ban shisha ya lambak la pai jo pi perkhat bangawan hang ni bangaya sha ya ka parti NPP dai kum ka we ka nong mi khmat ka we ka long ka me ka baladan ha ka san per thai ngakwa baka election ka de ban long ka ba khoi ka ba suba bat ka de ban wan hina ka donut ka jongpi amde ba penchaya lambakla hangno ngam sno tho balai ban hab ban job election ban long de se ban e pen ksan than ya la de ban kan noi ki we amde don kam than man kan noi no re hang ne piladan ne molen na baladan hak ma jongpi bangla ji na ka por iba judan ring ka ban nga ngai kan no Bai Trei shitam na Bynta ka konstituensi ka jongpi kat no bi bado imare sharom chaneng namar ngai bai don kata ka jingket khle te hang ni ka de happy ban bishar ya ibado amde manu manong le se ban wan pen thambi ya phi la long ki rong ba ki long kme ki long pa amde ban pen per khatang na mandai le de shimen phi don ka yeng ka sam phi don ki khon ki kti Dei hang ni kan ba pihak ban perkat sani bha manu bala ban yalam me pihak ni kapor manu ban shimti ya kan ni ka jaka ka bathali bala e no dei lead David nongrum